Hadin baliok jing tip halor ke jingwan si mau pod bian jong ke sarkar Assam. Hapok senong nau para, bad hapok senong drone para. Mentah kesingi ke pratarik jemang araja arpulai keseng FKJGP bad KSU West Khasi District. Gila hiar jurip kerki ya kita ki arli senong. Ban saki halor kita ke jingyai wan tombor bad kini jubor jong ke sarkar Assam ya ki benta jong ke West Khasi Hills District. Hakani kesingi kini ki arseng kila yok bani kenduk ru ikirang bak senong jong ke nau para. Kom paduli drone para bad kiwe di senong hakani ngathan. Bani peliu jingmut bad banwat banyak halor ke jingwan tung bian jong ke sarkar Assam ya kita ki mau pod. Hakani kesengi kalau don ru kejing alang ke belengkot haringkat bat kirang bak senong haka bak kila penpau bak sarkar Assam man kepor kaya pentot iki nong song senong bat hateng ki jusim juboru ya kepisa na ginong song senong. Nakaliang usamla Carrie Oscar Karmuti, Secretary ke FKJGP West Khasi Hills District, par usamla Biang Boy Sangriang, President ke KSU Rimuliang Circle, habakran na ketika kesengi kila ay mansiem ginong song senong hakate kathan bakim day bandrit mansiem namar ba nakaliang jongki kinyai don hasenda jongki. Kini ki arseng kila penpau ru bak sarkar MDA2 kam day ban chusngap henry ka day ban le dak peting ya kita ki brio ki bawan ban le riu klau bat bambu rom ya kata ka status quo balayte apdang ki ar sarkar DGP ngi yo sngo bat ngi benaru ba kadon kajing wan thung pilar bian nakaliang jongka jela Assam lan ki brio jongka Assam dan nakaliang jongi ngi kier sya kan ka jaka ban saki ya ki baro bat hoy nimla ban len ya kata ba nakaliang jongki hang ni kila pendep ya la jongka kamram kum kitrai nama ba kim so don hok kum ba kila tren ba ban suan thung klem da tim lane klem da kanjo ya la jong kitrai dan nakaliang jongki kila le ya bron kam dan nakaliang jongki kum ka sengro ngisngo ba kajing le ka jongki kalong ka ba hatam nama ba kani ka jaka kadai ka jaka jongki ka jaka jongi kadai hok ki ba kinle ban nakaliang jui kum kaseng ngi ai mensim yaki banang ni syakmat ru kim dei bandon kata ka jingting lan ni ka jingren yala ka jong ka jaka ban nakaliang jui kum kaseng ru ngi la dep ya kren hi ba nang ni syakmat ngin yai ai ka jing ya trilang hapdeng jong ki we baro lada ki don kam yangi ha kanu kopor ban nakaliang jui kum kaseng ka ngipha kamaseng kaba syai hakni kapur ba ngobha kibriu jong ka Assam kimde ban jumlin na kapur syakapur ban syuan thung klumar namar ba menta kidang don hapdeng gajing penbet pena kata kadau ngim kwa ban yu ibiang ya kum kini ki benta bang akun turu ya ka sarkar Meghalaya ba kadai ban phaktin lem syaka sarkar jong ka Assam ba kin kentu ya lagi jong kibriu ba kim dei ban le hak ni karukom namar ba kum balong menta nakaliang jongi kum ki samla ki ba shitham na benta ban syakri ya jaj benriu menta ki don hapdeng ka jingkan ki don menta hapdeng ka jing sngo bitar hab yu ya kini ki baro nakaliang jongi kum kaseng ngin sa kan sap thehi hagawi pat kapor pat kan sadon hi ka jing ya le pat ka don hiru wat ya ka jing ya snam ru ladan nakapor syakapor kan je kumne ban ladakan wan hakum kata kapor kabumut baka sarkar kini arti ki sarkar hi ki haban sim ya kata jing bakli namar ba ya ke ba pi pilak clay ya ke ba pi pilak kren hakmat upai ba hakmat kari hi gojaj benriu hi borok kowe hapok ke jing yalam jong kan ka sarkar MDA bat hadu mentak MDA turu kadang dei ka juhi ka benta ka bakidang don hi hapadeng kajing ya penbei dengan kerpan ya ka sarkar hi borok kowe ba pidai ban sim ya kata kajing ba kli ka bati kena ba kamdon kanu kajing ya umsnam lane kamdon kanu kajing ya kiwin namar balada kalong nakapor syakapor bakan long hak ni garukong ba kibriu jong kani ka Assam kiwan ban le ya kum kini ki benta kan wan kapor bakin saje kini ki baro kan ka jingwan hiar jongi sikani ka jakam tasngi kadai halor ka jingthong bean yo pilar ya nakaliang jong sarkar Assam te bat hadin bangil awan hang ni bangi yo bani kenduk lang ya ki rang bak senong jong kini ki senong hang ni laduk kompat duli na drone para no para bat gini ki senong ba ter ngiyo sngo bat ngiyo iba kamdei tangani ka jingthong bean henry ka jing pentut nakaliang jong sarkar Assam ya gini ki brio kala along na kapor syakapor hadu ya ki balet lengkha ki batre lagi kam ki jong lejong ru ki wan ki pentut ki kini ki tiar tre ki jong ki nang ta pada kadon kawi ka jingja ka banging yo sngo haduk ba ka jingku ajeng ki ka dei ka pisah
Tikini ki kilong ba nakaliang gajungi ka senghi ki atli ki seng gibawan hang ni ngim sngo tenat ya kani ka jingle jong sarkar Asam. Menta ka penuan sa hakaway pada ka jingmut ka jungi kalong ba balai ka sarkar Meghalaya pada ka sngapjar halor jong kini ki baro. Menta la bun snem kani kam desu ka sien ka baningkong. Hendrai ngatarai kal adai nadu kapur ka kilas danghi bakan muslia ka sarkar Asam ya kani kaput ka sam jong ba bayadai bat ka Meghalaya nadu tu por ngila suyo ba kilang kenyahi ki David ki khasi bat ki jaj benreu garo ki badan hang ni hapok borda bat kabasno si susu kalong ba ya ka status quo katrikam tang ya ka sarkar Meghalaya kaya burom tang ka sarkar Meghalaya kat ba ka sarkar Asam om jidon status quo nakapor si kapor kaya pen ya ka bor kaya pen ni kumban suphaidin khindiat wat ngila du iki mensim ru hakani ka jing ya keni put hendrai ngim juyo bakan jai nakaliang jong ka Asam na nakaliang jong wayrang ba bakeren mentan samlarang ba bakeren mentan 8 pau ba niru nakaliang jongi ka ut kapang mensim habang gini gi jingja bat lada ka sarkar hi kamla ban yadai gini gibru gi basyong hakaput ni kum kasengin hab ban yang ban yadai ki lakalong da kanu kalentiru ni kloy ban yang ban yadai ki balai ka sarkar MDA ka sngapjar man la kapor swaban syong ka regional committee ka bamut ka ka sarkar Asam be hi ka ban pen ibor ka ban le syuksyak dang hakini ki sngi kita yo gi baladet ngilai iya ki khubor ban ngi osnguru hadin bangiwan hang ne kadon ka wei ka jing thombor jong wei ukhar Asam ya ka jaka badai jong ka jaka khasi hadin kila ya betno ka ai kata ka jingmut ban ya betno baki suwan ki wan da kalenti ka babean ka jingwan thung ka jong ki ya ki pilar hang ne hapo naupara bat hadron para kini ki arteli ki sinong ki wantung ki pelar kalong ba watang kirang ba sinong ki khlem kenjok ketien ya kiri orang ba jong ki sinong hang tu kani ka pen iba nakapor sa kapor ka sarkar Meghalaya jongi kalayo thia omdei shutang yo. Today we have come here from the two organization from Meghalaya, that is the West Khasi Hills unit from the Federation of Khasi Gentian Garo people along with the Khasi Student Union. We've come here in the village of Naupara to hear the hue and cry of the people out here who are facing so much problem because of the Assam government. Every time they come and they create trouble out here, they used to take away the working tools while they were in the fields. And just recently, 2-3 days back, the Assam government has come and erect a pillar, 2 pillars, that is one in Naupara and one at Dronpara. So this is not a happy sight to be seen. Even if the Meghalaya government turns its deaf ear towards the incident, but we, as the association, as the organization from West Khasi Hills, the KSU and the FKGGP, we strongly condemn this act of the Assam government by showing its power to the weak villagers out here. But from now onwards, from our side, we won't sit idle, and we will approach the government, and we will even not only the Meghalaya government, if possible, if needed, even to the Assam government to do the needful. And if they still turn their deaf ears towards this incident, we are ready to stand with them, to fight with them, to not let all these kinds of action to be done in the future. That is what we want. That is our main motive of coming to this place, and we strongly condemn the government of Assam also at the same time by breaking the status quo every now and then. Since the inception of the state, the Assam government has all the time enroached the borders of West Khasi Hills. So as we know now, as of now, the Naupara, Dronpara, Kompaduli up to Langpi, it is a disputed area. It has not yet been decided into which state it belongs. So we strongly urge the Assam government to please respect the status quo, or from our side, the two organizations, we have to take the law in our own hands.